Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ke jingseo ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ru ban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riwe kandai pra. Kajing ther jong ulap ba lapsan hakiri khnyak sngi kelawan ra biang ya Jingdap hakapung Umïam kabala ring terkhong na du ubenai baladam na kajing hiar jong ko hakabala saki ya kajing pau jong ki dawlanong bar ka surok rim kabala shna na du ki po jong ka sarkar Assam unong lum khubo jong ka Batisi TV haka sautrik unaitung aracha aphulai ula hiar banjurib ya jinglong jingman jong ka Pung Umïam lalap ba ka kala Kiew bha bar ka jingkermen ka babha kala ablapa ya ki pai ba nong shnong jong ka jela bar khamtam ya ka Meghalaya Energy Corporation Limited ban wengno ya ka jingpelip boarding satang ka tu ka nipor ka Jingdap jong ko kala pinki Biang ya kini ka Pung ha ka bala sakhiru ya kinong jong kai perthai ki bala shong kai pengat harut kini ka Pung bat ban pet ya ka jing ithyang jong ki saudong saukun jong kini ka Pung.